kena ki Ukrish Bakhuid tongin duwai nakabenda Melarisha Silvi nong siang benyo jinggoy jingkia duwai ru nakabenda Bapernai nong entri nakabenda ka jingtumu babahajungi bain long persyambar long sister duwai nakabenda Mevin Malnia badan hapadang ki jing shitam duwai nakabenda Teresia Lamarai bat bin Shailang Barjiri bat kikun kiksiu baro kam dame nakabenda Drusilla Lamarai bat Alan Diori bakin yoga jingkoi jingkia Lai spot like country. Lai spot like country. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Tajing kena bakhuid badu ling do utrai ngi aingu. Shaduan utraingin kiuring kat badu. Kohimen ko para tongin snongu yaw jisu nagabenda kaneka sngi ka bakadu jungu usnem arhajar arpusau padngi duwai badngi snongu yaw jisu nagabenda ka jingai ka jingkarku baro ka ba ngila yo pediang ngila bandon ki jingkarku ngila bandon ru ki jing songsi babun ki daw ngina bandra haw jisu ya kita ke baro kijing pang kijing shitam jongi kijing chat jongi kijing jinjar jongi kumjuru kijing kerku baro kabau jisu la tese halo jongi wat hapadeng kijing e babun jait ngilayama di kijing e jong ula pen scam yangi ha kijing e hab wat haba ngidang yait lembaka jing sausi kijing pang kijing shitam tongin songu yaw jisu panginang trang nagabenda usnem batimai ar hajarar pusan bakal lang shisha usnem jangga jinggarku nagabinda jangi pangin im kamba shibun ban ya uni usnem kabangin ay kuble kadu ay baka bor jisu nang sei so hapo jangi lembaga ni kamas Bakhuid ha kerteng upa badukun badumensi im Bakhuid Amen. Kajinga e jango trai jangi Jesu Christ bad kajingi jango ble Lembat ke jingya silak jangamen siem Bakhuid kindon rengka bat pi barom Rengka bat piru. ko himmen ko parato ngin sangesh por ben ko slai hala ka donur kamen siem jangi halor ki pop baro ki bangile ngilong ki brio baduna ngidon bun sin ki jing tolot ka ban hang aga jingem jangi what hadin bangi rai kut scam ban ino yaka pop ban penjanai henrai ka bor jing sniu kasin shar yangi kumbangi yusngon aga jimpule ben ningkong ba u Yanis Bakhuid kentu yangi banang ya inhe badu Chris ban ya kano ka bor jongene ka parte nginang IT sachasin ya ka jingem jongi batka bor jisu kanampen kuit yangi ivai pai vai jisu be it map yangi site kud yangi na bar ki pop ki bangilale nga plam au play padon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkha da ki tin da ki kam da ki jingle klep da ka jingle palar jonga da ka jingle palar jonga da ka jingle palar bakrao e jonga na markata nga karpadia kamaria Bakhuid kabayaisa katei soti ya ki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon por baro inisane yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Kin rat ku play isne yangi
rat ko blaze ne yangi Cristo ma pro Cristo rap ko no benim jongi benim yangi Try ken rat ko blaze ne yangi Try ken rat ko blaze ne yangi Cristo ma ko Cristo rap ko no benim jongi benim yangi Shadow, Baka Kendo Jinsu, Haki Ben Rio Baro Baron Gamon, Baba, Giyaya Royame, Ginamban Gimane, Giyay Pendon Burong, Bangis Nomuyame. Try ko blessim ne ko padon borbaro ko kun marwe upa ko try u Jesu Christ kun lambro du ble bakit ki popete to pliang ka jingkerpan to sio sen yangi Mame Bakhuid, mame utran, uwe bahakli tamame ko Jesu Christ. Mame bayay long play, kajing ya long kawe, bagumen sim Bakhuid, akaburam hukman. To nginia duwai ni duwai nagabinda bara ke jingai kabangi trang ben yo hau news nembati mai kabangi pen kreben pediang ni duwai ru nagabinda bara ke jingker ko kabangi layo pediang hadu minda kamdame kumka retreat center ngilala banle batchakri ya upai jungu ble limba kene ka online program pat kumjuru yaki program ba pair kabangi lala ban perlong hagi parish baper haga center ban pendimai ga jingi mensiam jungu trai baro kinong kini kilong gidak kishin jang jingi du Chris don bun gi brio ki balalang binta shi binta jang ne ga center lemba ga jingker shan jangi lemba ka sap ka pong jangi lemba ka por ka bak pelot kum gi co-worker kinong ya side kinong lebha ki father ki sister ki bala wan ban snap lap pop ki bala kershan iki brio ni IT ki baharo don bun ki brio ki badon benda ban yarap yangi ban kintiu ya ka jingi mensiam jungi brio ai bau Jesu unangkar ku yaki baro kadba idam pen kod uni usnem yaki program baro ki mangi pelong ki baseizo bat baro ki brio ki bayo jingkoi jingkia met pat mensiam ki yinga sembala pendimai ni duwai na benda jungi baro pat ni duwai ru ba uni usnem batimai ban sawan kalong sisha kisne usnem janga jingar ku ya bun giliang pangindup la ban penlong ru bun gi program ba pair naga benda ga jimpa min siem janga brio koblei badon bor barro ba im junom me uba ha ka jingka ya ukun jame mela seng labu ya ka jingstang bat ka jimpun pinpura ya ka niam barro to aingi karpadi me ba enyu yangi hapdenki jangu ha uba lashem ya ka jingda pura janga jimpenim ya ubendriyo dau trai jangiu Jesus Christ kun jame uba im bar sensha renkhat bat me ha ka jingelong kawe jangumen siem Bakhuid uble junom la junom
Amen. Kajing pulih nakashiti banikong yo anis Bakhuid. Kukun jonga kini kilong Sngi bakhado bat kumba phi yo sngo ba ukris lamler unsawan minta bun ki Kris lamler kilawan namar kata ngitip bakilong Sngi bakhado kila pet no nangi Henry kimshim lalong kijongi naba lada kilong kijongi kenjen dalayai ne batngi Henry kila pet no bakan tuk pau shai ba maki borok kimju long kijongi Henry ya phi lapen slek da u Bakhuid bat borok pitip ya kata ngato api om namar ba pimtip ya kajing shisha Henry namar kata pitip ya ka bat pitip ba kajing lamler kalong kajing shisha kaketin jong utrai Sungguh ya boleh. Mesam kenai beriu nomor nyospa propusam. Nyospa propusam. Right cut away R, cut away cut line. Lam shutrai pi benriu wan lam shutrai ya kanambat burom wan lam shutrai ki jinknya haying utrai wan terwa lagangula kadem jemai jorwai utrai pertei baro ala kasih kerbu kerteng bacing penim jongu wan lam shutrai pi benriu wan lam shutrai ya kanambat burong wan lam shutrai ki jenknya haying utrai wan terwa lagangulang men piru ding klauri sapi soling kabaro wan lam shutrai pi benriu wan lam shutrai ya kanambat burong wan lam shutrai ki jenknya haying utrai wan terwa lagangula kadem akmadu trai nabaun wan sensyar bertei badun sensyar ben rewajing shisha badakaho wan lam shutrai pi benriu wan lam shutrai ya kanambat burong wan lam shutrai ki jenknya haying utrai wan terwa lagangula kadem haleluya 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 Katin kelawan ng tobat kala siyang sabat ni. Ay kitu baro kibala kediang yung ulay kabor
Utrai undon rengkat bat pim. Ringkai bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumyo anis. Keburam hame kutrai. Haka bastang ladon kaktin. Bat kaktin kaladon badu belai. Bat kaktin kalalong ublai. Uladon nadu kabastang badu belai. Bat da'u latau ya kie baro. Bat kalamau em shim latau e yeru em. Ha'u ladon kajingim. Bat kata kajingim kalalong kajing shai jungi beriu. Kajing shai kateng shai ni ha kajing dum. Bat kajing dum kam shim la ban pelip no yaka. Ladon beriu balapa da'u belai. Kakerteng jungu kalalong uya anis. Ulawan na kabinda kasaki. Banyang saki ya kajing shai. Babaro kinyonget lemba jungu. Umde ma'u kata kajing shai. Henry ulawan banyang saki ya kajing shai. Kajing shai basisya. Kabapin shai kibriyu baro. Kalawan siya kaparte. Uladon ha kaparte. Bad da'u latau ya kaparte. Penban kaparte kamshim itu yawu. Ulawan siya la ka jangkiying. Bad kibriyu jangu kimshim pdiang yawu. Henry hakito baro. Kibala pdiang iyawu, kibala ngait hakakerteng jangu. Ula ay kabor, ban kerlalong kikun jangu balay. Ya kibala ka, nakasnam. Lemne nakamon jangu do, lemne nakamon jangu briyu. Henry na ubalay. Bat kaktin kalawan long do, bat kalasyong sabat ngi. Kadap da kajinga bat kajing shisha. Bat ngilayo iya kaburam jangu. Kaburam kabakum ka jangu, kun maraway jangu pa. Uyo anis ulayang sakiyawu, badula penbana, deisha pang une, bangala ong, uta ubawan na hadin jonga, ulong hashuwa jonga, namar uladon hashuwa jonga. Banaka jingda pura jongu, ngi baro ngilayo pediang, yaka jinga halor ke jinga namar yaka ain la ay lemba Moses, ka jinga bad ka jing shisha, kilawan lemba Jesu Christ. Padjo don mano ubalayo iya ubalay, laitang ukun ba marway. Ubadon haka syadem jongupa, day ma'u ubala penyetu yawu. Ka gospel jong utray. Kajingan roya hame kukris. Ko himen ko parabid hau trai Jesu Christ. Ki jimpule min dakasni. Ki kot ki ver yangi ban puson sa shasin. Shapanga jinkut jonga por. Hangne ngidon artili ki jinkut. Kawai ki jinkut ngidang pinkut usnem hajar posaw. Kawai pat ke jinkut jonga jingim. But sa kawai pat ka jingkut rungilaban nong kalawang ka jingwan baar jungu Jesu ban bishar ya kibayim bat kibayam. Uyanis Bakhuid ukren halor kum kata ka jingkut. Habala jan wan u Jesu ha kane ka parte ka jingwan baar jungu. Shua banjia kane kinsami pun kibriu ki kain yalade kumu Kris kabangi ong Kris lamle. Kabamut ki le ki kam persha yaga jingikai jungu Kris. Ki hikai ki baro persha yaga gospel. But ki penshoy ki briuru ban len yau Kris. But ki pensluri ki briu ban im yaga jingim bam koi kam dame yaga pop. Te ka pop ka yang persha yaga jingkot jungu Jesu ban long ki bakoi. Nakataka daw ko himen ko para habangi kran syapang u Kris lamler ngimde ben sautu ba en so wan uwe u buryu u bakumda henre ki kambaro kabang ngimlin banle ki bor baro kabatrei kam saudong janga parte ba ki jinglong jangi buryu kabakongu ya ki baro ki basunyu ha ka jingim lada manga ban mapi Ngistang ban kam ya kie baro jangkane ka kinja porte kam dame ya ka pop ya ka jing sngoba kumta ter ngiru ni yasrim badu Kris lamle namar bale
suki pesuki ngin seduno ya ke jinglong Chris ha ke jingim jongi namar u Jisu ulong uble bad ula don bad uble bad ula long uble bad ha u la tau ke baro khau la tau ye ke baro kabamud ke jingmur jembar kan jongi ke jingim jongi ke jinglong jongi ke perthe baro ka we la tau henre ya ki jingtau ki yang persya ya wunong tau kane kalonga jinglong jongu Krislam le mangi ki jingtau ngi yang persya ya wunong tau bad ngim tre ban kongu yawu pinban ngi kongu ya ki jingtau saudong jongi kane kalonga por jong u Krislam le ladang i kam id ye ki jingtau ladang i id ngi kam id ye ke baro ka bakring yangi ladang i kam id ya ka pop ladang i kam id ya ka jimbam koi ha ka jingim jongi ngiru ngilong ki bakershan ya u Krislam le ladang i kershan ya ki jingkran kana jongi brio persha ya u Kris ngi kershan ya u Krislam le ladang ngim ngei ka jinga e jongu Kris ha ka jingim jongi ladang ngim treshitom naga benda ka jingku janga ben siam jongi ngi kershan ya u Krislam le ladang ngi penslori ki brio ki ba ngob ha ka pop ki ba im ha ka pop ba ngi alom paralog bat ki ba ngiru ngi but tineng yaki ngi kershan ya u Krislam le ladang ngi ngim sawtana shu ya ka tinu balai bad ngi ngautanna dia ke bahro jang ke tin jang ke brio banya ke tinu balai ngi kershan ya u Krislam le lada ngi stam ban saut ngau jaitu ban mane ya u Kris pinban ngi kam pelut por nagabinda ke kinja perte ngiru ngi kershan ya u Krislam le kino ki kam nadu ki kam barit hadu ki kam bakarau habang stang ban kongu kita ke baro kabalong ka dakashin persya ya u Kris ngiru ngilong bintalang badu Krislam le kabamut bamen Krislam le kabamut soitan Krislam le kabamut ka dakashin jonga jingdo bad ladang don hangi kum kini gi jinglong suki pasuki ngiru ngin no shiliang shaka benda jongo Krislam le badang ngi kendai jing shai ngi kendai ka jinga e ngi kendai jing kuit bad ngi stang ban im light luid don bun gi briu ki ba kran light luid ki ba kwa ban im light luid bad kim nuchu ban tre ban im ya ka jingim kaba wan na ujisu balonga jing shai don bun gi kina samla ha ga ne ga juk kaba menda kim treshu ban pediang ya ka jing shisha ladang ngim treshu ban pediang ya ka jing shisha ha ka jaka ban light luid ngi kala long ki mrau tangga jing shisha kala ban perlight luid yangi ya ki jing tok kamla ban perlight luid yangi kan tep mrau pin ban yangi bat komjuru ya ka jing shai kan pin kuid ya ka jing dum ladang ngim jan badu Jisu ngin sanang tap dah ka jing dum suda jingdum kalabalong haki kam jongi haka perkat ka perdan jongi haka jing snow jongi haka jing kwa jongi kumda ter bad ngistang ban buri alade haki kam suniyu ngistang ban buri alade haka jingdum ngistang ban buri alade haka jing snow ba jonga perte ngistang ban buri alade haki eke bahro kaba wan naka jing snow ba jonga perte haka ne ka dur ngiru ngin kerlalong kinong kershan ya u Krislam le lese don bon gi buriu ha kene ga juk ba menda ki kap kongu ya ka jimlin basiniu don bon gi buriu ki bamla satia balai lui na ka bor jenga jimlin basiniu kawe hadin kawe pat ki karlut pat ki im ha ka ta ga jinglong khabangi le komne ngiru ngi kershan ya u Krislam le ya uksui ya ubamen bat ki kam jangu ka jinglong jong ka jingtom bat ki jingles new ha ki inga sen jongi ngila ban yoi kum gini ki dak shin jong Krislam le ha ka jingim shimet jongi ladangi puson binia ngila ban yoi kum gini ki dak shin jong Krislam le ha ka imlang salang jongi ngila ban yoi kum gini ki dak shin jongi jongu Krislam le bat tang u Jisu
ulaban veng no yangi ba na kane ka jinglong jonguk soi tangu Jisu ulaban perlai lud yangi na ka bisniu jongo bamen Krislam ler uno ukran persya ya ukris ulong Krislam ler uno ubru bam pediang ya ka jingi ka jongo Jisu ulong Krislam ler uno ubru bakindran din na ka bakindu burom ya Jisu ulong Krislam ler hakane ke dur ngilaban sautu ko kimen ko para kaparte menda kadon hakakti jongo Krislam ler naga taga daw ngideben sautu hakaba yo I ya kumkini ki dakishin haka jingim shimet jongi haka parte saudong jongi ngilaban nong suk kaparte kapen kare naga benda ka jingkut kala janwai ya kaparte bad kala janwan ukris bashisha omde Krislam ler Krislam ler udon lupa haka parte Krislam ki kam jongo Krislam ler ngiyoi hamalla ke benda kabam wot Krislam ler lawan minda ukris bashisha ka jingshai jonga parte bade ban wan ban penshai ki brio kaya ka baba bad kaya ka basmiu kane kalonga jimbishar kadu kane kalonga jingwan jongo Kris kadbangi dangai kuble kadu ya usnem ar posau ngidon kamban kemilin di bun ke baro hausnem banwan lese hausnem banwan ar posan kalabalong jingkun jaga jingim jongi ngimpatte ar posan kalabalong ka por jonga jingwanu Kris ngimpatte henrangi de balong balakre namar ngide ben yai rangkat bad Jisu nagata kadaw yanis Bakhuid ulahikai yangi pinkre nagapinda ka por kadu bad haba Jisu wan unsa pinsha ya kajimur jimbarkat un perlai lud yangi un jid yangi un bishar yangi un penyo hangi ya kabaino tongilong kibala kre nagabenda kum kaneka por banginnum ngop hakakti jongu Krislam ler neki kam jongu banginnum kongu kino ki kam sunio hakajingim jongi bad ngide ban penpana katma ba persha yau Krislam ler hakajingim shimet man paiwei kabangi kut ya usnem ar pusau shong puson hadu katno u Krislam ler usen shari kajingim jongi hadu katno ke inga sem jongi kadon hakakti jongo Krislam ler hadu katno ki kun kikti jongi kadon hakakti jongo Krislam ler hadu katno ya kajingkwa jongi kawan nakabor jongo Krislam ler pen koidialade penbana ke jinge jombi sashasin au Jisu u Kris bashisha u blay jongi u ban sasenshar yangi bangindup labalong ki kun ki bayim ki kun ki bayap ha ka bakongu yaki ke baro jongo Krislam ler nginduai nakabinda ka ne jingaye ha ka ne ki Kris Bakhuid Jisu be id kardo yangi penslay yangi bangindup laban kentai ki kam jongo Krislam ler ngindup la ban imbat me ngindup la ban sautu ikajing shai ba pura jome ngindup la ban kentai iki kam jongo bamen man ka kelip ma jonga jingim jongi kabalonga pop barit jongi kabalonga pop bakrau jongi en yaro ya utrai Jisu Kris ko himen ko param tongin plai ke jinge ke jongi ngange Hau le pa bor baro unong na pening ka kidau padhau Jisu Kris pun ba marwe jongu utrai jongi yau bela pun na mensiam Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yau ulayap la thep yau ulakia shaki bayap hagasngi ka balai ulami pad ne ki bayap ulakiu shabane ushang shakamon ublai upa badon bor barra nang da bunwan pad ben bishari ki bayim bat ki bayap ngangeit hau mensiam Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sila ki rikuid haka jimap ya ki pop haka jimmi pat ka do braka jingim bam jikut amen Lai spa nyo puta. Yang ko pa
ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi kallang ka ba pediang pun ha ublay upa ba don bor ba ro Tau trai pedeng jingkinya kiti jompi nak benta ka jingro ka puram peteng na jungu kajiman ro yang ni ba palam ko jungu baro away ko blay ko nong seng ya ka jingmane blay ba shisha bat ya ka jing sup to ai ngi karpat ba da ka ne ka jing terwa ngilla banai ka ngu ka dem ka bade hok hame ubakrao ka burom ba da ka ba yo binta ha ka ne ka jingmaya ba kentang en perlait yangi da shisha ha ka donut ba ka men siem da u kris utrai chungim Amen utrai undon reng khat bat phim Ringkat bat piru to ken tiu ya na ki donut Ikin tiu ki shao trai to ngai ngu ya utrai u blai jungim Kashong hok bat kade da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi khamal la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakhuid ko blai ba don bor bat bam chikut lempa utrai jongi u Jesus Christ uba ha ka jinglom blai ba omla yo I jongu ula pau ha ka jinglom briu ka ba ngila ban yo I ha ka ne ka jingmaya basno ping ka ba ngi rake uta ya uba la ka na bam chikut la ka ya u ha ka por knamba ba enda ulap lumlang halade ya kata baro kabala sha kentai un pandemai biang ya kie ke baro sha ka jimpa ba un kot biang ya u bendrio bala sakama sha ka hima bane bat kumda ngi parta jam ha ka jinglenium bakumen kat ba rengkat bat baro ki angel ngi penbana ya ka jingyaro ya ro ya me Bakhuid utrai Bakhuid ublay kipan Neng bat perte kidam Dakaburam jombe Ruayo sana shajrong Ruayo sana klamkut Ruayo sana ublay bawang haka kerteng utrai meneng bat perte kida daga buram jombe Ruayo sana shajrong Ruayo sana klamkot Ruayo sana yublay ko himen ko para tonginam IT sashasin daga jinget ege jingtumu jongi baro rangkat baduni upu bat ka wine kadbang ngidang penkut uni usnem arha jarar pusau ngidang bandra baro ke jinglong jongi ki pop jongi ki jing talat jongi ki jinglong jongi benya jan badu Chris lamler bat ki kam jungu banginam penkut no baro kita banginang IT penkan dang yalade shaka bor jongu jisu ai bau men siam bakhuid unam pen khuid pari ka donut ka men siam jongi lamba ka jingwan khiar jongu nginang ai thiru paro ki jingang nur jongi hak naga benta usnem ar hajarar pusan ba kum ka retreat center ki khambaro ki bangi mut banle kamdame uni usnem jonga jubilee ngida ban chakri ya upait kham shirhem kham janai bangin dupla ban penyar ya ka ministry jongi lamba ka jingkarshan jong babun ngot ki briu pat kum juru kum pangila tumu yaki ke baro ban pendep nginduai naga binta ka divine mercy chapel kabangi don ka jingang nud ban pendep uni usnem banwan ngiduai ru naga binta kane ka kam jong ka jingte yaki ying kaba ngilastang ya ka dormitory naga binta ki shinrang pat kum juru yaki jaka yala retreat bagin dupla ban pendep kloy pat kiwe ki jing tumu bahro ka longa baseizo pangin yo bon ngod ki nongruai ki nongtem ki badon ka sap ka pong ban shakri ya ka center ni duairu naga binda ki nong yes side ni duairu naga binda ki retreat ba per ka bangi pelong ba baro ki ni retreat ki long shisha ki retreat ki bayarap
bat pinjili ya ka jingi mensiam jangi beriu itu wai bat ngiang nun bau mensiam Bakhuid dan cumti pura yangi bat kumjuru ya ki ministry bara ka bangi pelong na ka nega senda na ka binda ka jing mentoi jang pai kristan jang rikasi hills bara ka wai bau jisu in pinyaru ya ka nega ministry khabar ka ri jangi khabar ka nega jilla jangi bangin de plan krim bon gi beriu sha ka jingit ka jang Dashisha melong mo Bakhuid ko try katamay jong ka jingkoid barro namar katang ikarpadia me to pen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet batasnam jongotrai jongi o Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shem bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka mechanga ya ka ba naiti na ka benta jumpi Haka ju keru kamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ya ka halage senran u om to shim batu di na kane pi barro na mar kane ka long ka kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jingmap ikipop to le ya kane ban kan mau ya ngam ko snam bakardor jango Chris to pen kuid yangi to pen kuid ya mensiam hadim pen kuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam kajim maya jong kajinge Jasin bang yune upu bani dinakane kakuri gipen menaka jinyap jong me kutrai takadu namar kata ngi ke pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit menya hakamat jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me bangi ki bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bela penyat le ka we da umen siem Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka parthe but the penjana yaka haka jingi rankat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marwe nu bishop jangi but bar killing do but kirinium taken mau lemroi ki himmen ki para shin rang but kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya jimmi pat but ya bar ki bela klat no haka jingis ne jamme top diang ya ki shaka jingsha ka kama jamme to isne yangi bar ngi karpad yame barengkhat but kamari ya teis oti Bakhuid ka kami jangu play u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis desires Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensnga ba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bin dalem haga jingim bam chikut but bangin ro but pendon buram ya me da ukun jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jang mensi em Bakhuid barro ka burambat ka jingero junam la junam Amen ko himen ko para tongin duwai naga binta ka jingang nu jangi barro pangis ngongu ya jisu naga binta wani usnem ar hajar arpo sao bat kum jurungi trang
ban yang nut nagabinda usnem batimai bangin dupla ban le kambha kam kuit haga jingim chongi inan tuwairu nagabinda ka jingger ko baro ke bangi trang nagabinda uni usnem batimai baka bor jisu nang seiso hapo chongi haga retreat center bat bar ki bri ki wan chimbenda ki program pa pher ba pe ni tuwairu nagabinda ka inner healing retreat ka bangi plong hauni usnem batimai lai sa sau bat santari bat bar ki bawan ban pendimai ka men cm jongi na keleng jaka bakin yo marchisha ya ka jinga ban stang temai ya ka jingim jongi hau usnem hajar arpusan dhaka baka ban rakhe ya ka jubilee kabalang kapalong kopa jengim uba habening kalong kapakui kapteng jome kanwan ke ima jome kalong kamon jome hakendo kumba habening tuai ngi minda ke jimbam jengi kabalaga kasni batama pini grengkan jengi kumbangi rungi map ye beles new yangi badwa dialam yangi shaka jimpen shoy henry toplight yangi nakabas new toplight yangi ngi karpat kotrai na ke jing siniu baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kanamba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingada na ka jing jin jar baro kat bangi dang ap keme lendi ya ka jingarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jung nom penim jangi o Jesu Christ Namar ka jume ka long taima ka jume ka bor ka buram junam la junam kotrai Jesu Christ me bala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henrya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings pun jamme to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinget le ka ve kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabo renka bat pim renka bat piru dab da ka jingido Kristo ngi ai ngu markelia no ki pop ka perthei do seu se leyangi go kun lam bro jong ublei me ba ki no ki pop ka perthei do seu se leyangi Lambro jong ublei me bagi no ki pop ka pertei tu ai jing suk yangi hakami ukun lambro jong ublei hakami bakit na ka pop jong pertei so kito ke bela korsha ka jing kawai jong ukun lambro ko kandrat ngam long ko shong hau man ro po ga yi jona Shong tan ka te ko sim jona sa hi
play ko pa play ko kon play ko men siam Bakhuid yes no ngo yami nagabinda ka jing kular jame ban wan long do long snam ban chom sa ban ni melong alpha bat omega melong ka jing stang bat ka jing good chang ka jing im changi bat wan cha ka jing im changi vai pai vai kat bang yes no ngo yami ko jisu nagabinda ka jing ai bor jame lemba ka met bat ka snam jame lembaga communion Bakhuid lembaga communion bensiam mela pin kandang yagi mela pin khale pin karkho yagi lembaga jingdon jame ha kani ka por kam dameng is no go yame naga binda 6000 ar posau ha ka mela sa yagi abun ke liang janga jengim mela yada mela sumar yagi mela pin kandang yaga jingim jangi vai pai vai naga jingma naga jing sip what happening ke jing phang ke jing shitam mela pin roy yaga jingai jangi ko jisu be eat kandang yai ko blai kadu ya usne 6000 ar posau ye trang ya usne batimai bakar lang shisha usne balakar ku naga benda jangi kamda me usne janga jubilee aga bangi pin krai naga benda ke jinga e naga benda ke jingur ko naga benda ka bor jango blai halu jangi lembaga ni ka mas Bakhuid lembaga communion Bakhuid pen gandang shushu yagi bagin dum la ban yo pediang ban kasni yaga jimpen jam pura naga jimpen chutam sipor ballong ikon ki bajanai ki Bakhuid palai lodi ngi ko jisu naga jimpang naga jingshutam ai boring ngi ko jisu karko ngi ko jisu pen gandang ngi ko jisu yadai ngi ko jisu sumari ngi ko jisu khamdame naga bor naga voice new chungo bamen u krislamle uba apta bat penjodi ke jingi men siam jangi kanamba ke jing shai janga gospel kalong ke listi naga binda jangi kalong ke jingi kai ngi kalong ke jinga e ka ke jingim jangi karko ngi ko jisu hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai to ai baki pai jame go trai ya ki ba mela yalam but I bor habun girukam kinya mat minda but lawai ya ke jingid ba pinkhia jame ba kunda yandala kershan yeki daga jimpen dengan jangkie kie ke batang shipor kinyale tenge daga jingshania ke ba kam kraw ben yo kie ke ba nejunam da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim rika bat pir blay badan bor baran kar koyapi upa barukon badumen sim Bakhuid amen ko himen ko para nga pengan mau yapi baro kito ki badon ga jingkwa banwan shimenda haka inner healing retreat pat kane ga long retreat baningkong jong di usnem banwan pat kum juro ke jimpen kraina ka benda ka jubilee bat ka jingi khairu ka long ka bayde bat ka ta ka jim mendoi jong ka jubilee namar kum batip man gasngi habangi shimenda mas Bakhuid da ka jing rible da ka jing kuit ngidang yo jimpen jam pura bat ka jimpen shitam shiport kum bau pa Bakhuid la pen bana baro kane uni usnem baro ka we ka long ka sngi ka long ka por pangin yo Roy haga jing imensiam to shimkia yaki mas Bakhuid shimkia ka jing duai jampi ke kam isne jampi knamba pila pidon hok banyo pediang yaga jingai kumga dak jingka shin jingka jimpediang ya ka jimben jampura naga jimben shitan shipor in duai shisin ko pa jongi ko blai ko maria ka burom kumjurung i duai ka jing duai jubilee ka ba pinkare daga balang knamba ngindup la banyo pediang ka jingai e jongka jubilee man kasngi Kopa jengim uba beneng long ka Bakhuid steng jume kan man ke ma jume ka long ka mon jume ha kan jau kumba beneng to ai bunta jimbam jungi ka bahala gasni batoma bingi keren kan jungi kumba ri ma ti belesni ni barwa la mi shaga jing shoy rei pula jingi na ka basni amen play ko maria ka bada ka jingai utrai ka pala ka tuya pala pedeng kintai Balang kuya sok por champar Jisu
Maria Bakhuid kami jong belai dua yang kita cungi kinong pop. Kita berapor jingap jingi amen. Kaburam hau pa berkunun hamsim Bakhuid. Kumbang lalong pambenikong jum ta berapor junong junong amen. Kejing tuai senem jubili. Kokpa ubaha beneng to ai ba kejing pamela ai hengi hau kun jong me u Jesu Christ uhamen jongi badba katliting jong kejing bun kan kelang haidono jongi daw mensim Bakhuid kan penki biang hangi ya kejing kermen basuk nakaba kejing wan jong kan majome ai ba kejing jome kan penkeladur yangi syakinong nur lengka bom ju shoktai jong kisumbai jong ke gospel ai ba kitu kisumbai kin penkeladur nasyapo kajaj penriu bat ka perthei mariang barok kawai ha kejing kemilenti bati kenai ya kebeneng patamai bat perthei patamai habai andaya ki bor jong boman laweng no kaburam jong me kanting shine junom ai ba kejing jong ke jubili kan penki biang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ke jing anut ya ki tiar jingken show happening ai ba kata ke ju ke jing kan pensapriang ya ke jingkermen ke jing suk jung unong suspa jongi setelah ke perthei shame oblei jongi blakir khu junom kan long ke program ke jing ro junom amen jing ruai lais pusat life pusat Tukmen api benril baru turwai baturisa kane kabur kerku menta yulong penem laka ublay yangi u isene lukunu papertei bangkit kapap kasanggama yunong penim laka kaburam hau kapa berkun mensim Bakhuid kumbang long ba menekong umjum ta berabor junam la junam amen. Enyero yutrai Jesus Christ junam la junam amen.